khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ba rangbah ka Khasi Students Union u Bah Lambok Starwell Marngar u la ong ba lada ka sorkar ka thmu ban leh da ka bor ban pynpoi lynti rel hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ka dei ban sngewthuh ïa kaei kaban sa jia ha kata ka por. U la ong ba ka daw ba ka seng ka pyrshah ïa ka jingwanrah lynti rel ka dei namar ba ki la ïohi ha kiwei ki jylla ba ka jingpoi ka lynti rel ka wanrah ka jingbuhai shnong ki briew ba nabar. U la ong ba ki nongthaw aiñ ha ka jylla kim dei ban khohreh ïa kata ka jingwanrah lynti rel, hynrei ki dei ban kren shuwa ïa ki mat kiba ai jingïada ïa ka jylla. U Bah Lambok u la ong ba wat mynta ruh ki briew kiba nabar ki ïoh rung laitlan ha ka jylla bad ki ïoh ïa ka syrnod bad ban ïoh ban thep vote ha ka jylla. Kumta u la kyntu ïa ka sorkar ban ïakren shuwa ïa kita ki lad jingïada na ka bynta ka jylla, hynrei ïa kita ki mat ban wanrah lynti rel yn sa ïakren hadien la ki pdiang ne kim pdiang. Hi, da ngi kren bad ngi phai sha ka lynti rel kam dei shuh ka issue ba thymmai ba ki issue ba ïeng pyrshah. Ka dei na ki phew snem ki mynshuwa ngi lam barim. Bad ki daw tynrai ïong ba dei ngi pyrshah ïa ka lynti rel ngi la ïohi sha kiwei pat ki jylla kiba ka poi lynti rel ka long kumno ka jingbuhai shnong ki briew na shabar. Khamtam ka jylla jong ngi ka long ka jylla kaba dang laitlan ha baroh ki liang kum ka kren nyngkong. Ngim shym la don kano kano ka aiñ kanun kaban ïada. Te lada ka wan sa ka railway lei lei ngi i ba ka jingma ka ap ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka bynta kaba ka seng ka kwah ban ong sha sorkar ka long ba pyntreikam shuwa kita ki aiñ kiba kum ka jylla ba kum ka jaitbynriew la khmih lynti la angnud la katta phew tylli ki snem. Ïa kata railway ngin sa ïakren hadien lada ka sorkar ka thmu ban pynpoi da ka bor ha kino kino bynta jong ka Bri Hynñiewtrep, i ka sorkar sngewthuh ha kata ka por kaei kaban sa jia. Ma nga shu pynkynmaw 2017 ka don ka jingpyrshang ban pynpoi lynti bor ni, phi la i ka jingïakhih ba kiba kumba 33 ngut ki dkhot jong ka KSU ba la rung sha Along. Bad ta ka sorkar hi kam sngap ïa kita ki jingpynsngew bad kita ki jingnongrim ba jong ka seng, nga tharai ka sorkar sngewthuh kaei ban sa jia lada ka thom ka bor. Ngi la i ruh ki don ruh ki nongmihkhmat kiba ju kren na ka por sha ka por ba ki thrang ba ki kwah ban poi ka lynti rel, hynrei ngi shu kwah ban ong tang kane. Kren ïa kita ki issue, ïa kita ki mat, ïa kita ki aiñ kiban ïada na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka jaitbynriew jong ka jylla. Bym wat nguid noh shuwa shaphang ka lynti rel, na ïa khohreh bad na ïa hala than man ka por namar nga tharai u paidbah jong ka jylla bad jong khamtam ki paidbah jong Bri Hynñiewtrep ki khmih lynti ïa kita ki nongthaw aiñ kiban thaw ïa ki aiñ ban ïada. Ym kin wanrah da kiwei pat ki lynti ban julor ban jop syndon ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kiba shu kren ne ki shu kren tang na ka bynta ka jingsngew ïa lade ha ki shimet. Hynrei phi peit tang ne nongbah Shillong kaei ba la jia. Phi peit i khappud kaei ba la jia, mano la sdang ban pynhai shnong. Phi peit lei shi bynta kine khappud lei lei ngi i na ka por sha ka por bad ngim lah ban len ïa jingshisha bad ka kiew ha ka jingdon kine ki briew bym dei ki trai trai muluk. Te kaba sngewsih ka long teng teng ki briew shu wan tang shi taïew ar taïew ki la ïoh la ki tyrsimat, ki la ïoh la ban long ki nongthep vote jong ka jylla, te hangno ngin sa ong ba kam don ka jingma ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ki kren shaphang kata ka jingroi, hynrei ki kren shaphang ka jingroi mano ba ban bar ba khadduh. Ka dang ïa kren shuwa ïa kata safety, security jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla. Te kita ki i jingdonkam kiba ma ki ki kren ngi sngew ba na ka liang ka seng ngi ong pyntreikam shuwa ïa ki aiñ, ta ka railway ngin sa ïakren hadien la ngi pdiang ne ym pdiang. Hynrei hor kit hor dang hi katba ngim pat i aiñ kanun wat nym ïakren railway hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep ïa baroh kawei.